Katamay jong kaching ruai, ajing ai bapalatam, lane amazing grace. Unong to yakani kaching ruai, uday John Newton. Uto yakani kaching ruai, da kaching yok mat jong u, yakaching ai kabakat jong ublay. Badom don uwayro, yawbaw blay, umlapan map. John Newton, hakaching long kena samla. Ula tray haka British Navy bad ula kiu ro shaka kerdan kumu captain hadin bola shong thai nakakam captain Navy ula long unong khayim rau uba shar khay bha bad uday ro uba kren bing blay uday ubriu ba sngew dap sngew biang halade usngew ba onam ton bala ban penvit pentut yaka ching im chong u yaka khayi ka pateng ga chong u Kat hado bos ngeu yaladi ba don kam show yau blay. Henry house nem shihajar news pa sao peu pra. Kita ki a baro haka ching im jong u John Newton kila kala kong pong no. Kat ba kajhat kaba kerteng te krehong kaba kit yakim rau jong u kadang ya yakaturiau pa na Sierra Leone trong kari Afrika ban Lake West Indies. Kensan lawan ke eryong bat ke jingat pelung ke bakrau hakata ke duriau tang hadin kendian minit kajhat jong u kelas dang ban ngam nongnya ya kajhat ulayap hang tahi haka jingat pelung jong ke duriau abau John Newton yo baki aka baro kin sakut no shen haka ching im jong u angta uladem krup haki kho siu jong u akmat jong uta ublay uba uchukren bing balla duai hauta ublay uba chu ito banyo yaka ching plai im nagata ka ching sherkei jong ka eryong haka duriau angta ulakularu ya ublay lada ublay un plai im ya u un IT yalaka jong ka ching im kabadang sa jong u ban shakri tang ya ublay katagaling kalapo sherkeu baru John Newton ulayo ya ka ching lai im kabapla kani ka ching ja kala thung ya sambai jong ka ching ngej ka baskem haka ching im jong u John Newton adin bola shong thai nakakam khayim rau shem la klet yalaki jong kiching kular jong u hau blay kum kaching ai ngu ya kaching plai im ka papla ka jong ublay ulas dang ban pentebit yaladi syakakam nong syarai balang ya kaban syakri ya ublay lang baka balang ulalong unong syarai balang balo ya lap syaki wei lang baka jingmat haka jing im jong u haki wei ni kiching ya thu khana jong u kat bau dang ya thu khana Syapang ki bolom mat haka jing im jong u ular ruai ya kan jing ruai ajing ai bapla jong ublay haka jing long nong syarai balang jong u ulay ya kunru ya kaban penduk no ya ka jing khayim rau o John Newton uday riu bomman ubadai hok pan yam no haki jing at pelung jong kaduriau dan rei ka jing ai ka jong ublay kalpan im bat pelai yu bakum mu ubom dai hok banyo ka kubor hakani ka por ya phiki parlok ki parjor kaching mat jong u John Newton ya kaching ai bapla jong ublay ka pen bakam pher lada phi don hapdeng kiching yale jong kaching im lada phi ya jingai no ublay la phi la yap la slem rei ublay ulong bala kloy ban pelai im om tang ya ka met Hapadeng jong ka jing phalo jong ka duriau Raiwat ya ka man sim ka jong pi ulong bala kloy ban ai ya ka jingai ka ba phla ha ka jing im ka jong pi ubleun kerku amen